Kubor nakaslem jong unongsan hima. Presiden ke TMC melim blok uba Gilbert lalu ulaong ba ke TMC ha melim kamshim lapra Henry kadang yai teli kawe nadu nengkong hadu kini kisngi ulaong bahagi di kendiat sngi baladem Presiden barim ke TMC uba Samuel Hasha harengkat bat ki kato kat ni kidkhot kilami no nakaseng TMC bat leit penyesok syakawe pat kaseng Henry kani kamut ba ke TMC melim kalapra tang nakadaw bami Presiden ke blok kamut babaro kin leit lang bat ki Henry kini khot kaseng kidon bat ke TMC haduk menta uba Gilbert ula benrap ru dah ka baong bakum ke kin hon kin treshitom ban yo yo uso jong ke jingjong oi kudish bun ka stap umta de hadisha kum u nong ilamu ba khmat do bana ka than mulim bro saustem sanstem hi ngala ya lupai ke ni renti bat bun ba ki kam ki ba man lagi snong bat ki pat ba bro ki ba ngalayo ba kan syakri nang lagi pat ba jong than kham tam ba ngami le chen ni renti oi wala ka jingle kolong ka ba sirkai bat ba jwat den re ngimdu jengkerban kum ki syakri pat ba ki ngilai mi ki pat ba kin sakhi ki ba ngangalale amal lagi snong ki ba ki hitip den re ngi sotu ba ngidon kalak nanti apa dengan jikun ba ngin poi thong kham tam la ki pai ba ngi tai lam ki alang jing kasam kham tam ba ngami na kani ka sang ba TMC ha ka ba de ka sang ba thamai ka ba ngar ku brio ba thamai ki pai ba ki pat yo on ka do ki da kumni tu kum tai ba nak ta ka sang lu ka de ka sang ba thamai ha ba community bagi pai ba jong ka meliam pat jong jalai beroi kin ai ka jing kasan ka barat ba khang banginyo pengitrei khamba su haki pori bansawan oi ka ha jingmi jang ka ni kisni la i mo ko kubor haki YouTube ba nakalyang jong ba Samuel Hasha ubre presiden ubarim balami khmat ban ong ba khliap lama no ya ka TMC oi ngan percaya ni khmat jong pai ba jong ka melim ba jong ka jelai berkoi khriap no kalama ka barim hapo ji long persen ke jong i nomor bangala simti banga da ka jing pijang buram ke jong ki mat ha jo kopor kumlami ki kot khobor ka prapom ka TMC na melim ka dei hapo ka jing lam ke jong i te ka jing pra jong ki wan ban penyesno lo pat sangi hapo ka jing lam ke jong a menta kum presiden pada kaju kapor kumu kutong banyak kun nak TMC nak arpo mulim konsensi de hangni ngi sotu ba kipat ba lagi sotu khamba ni ayu mo nginya keren me kipat ba so khamba mar bun ki dekhot jong kata TMC ka barim ka ba iya lama i bat ba mai kliap lama no ai kata ka barim ka jong i ba bun ba baro khoj kemenong 99% kilawan ban kersian no enga dito hakta ka jingya ya lenti ngimton kanu jing sngau bat kini badon kinai tresit hamshu apa ko jingwan jonga ban penyeso ba ngidon sakathong bangin poi sak jingjok how news nam arjar ulai nak seng TMC nak arpo mulim constituency